Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Prestone Tynsong, uba dei u Symbud Myntri Rangbah bad Vice President ka NPP, haba ai jingkren ha ka jingïalang pdiang burom ïa u Bah Kanseng Nynchiang sha ka seng National People's Party ha ka sngi Saitjaiñ, la pynthikna ba u Bah Kanseng un jop don burom napoh 29 Mawkynrew Constituency ha u snem 2023. Shuh shuh la pynbna ba ïa ka dawai sboh yn sa pyllait noh bad yn pynpoi sha ki nongrep ha u bnai Nohprah hashwa ka Christmas. U la mynjur ruh ha ka jingïalang ba un sa maramot noh ïa ka surok kaba 2 kilometer shwa ban poi ha ka shnong Jongshah. Don tang khyndiat ngut lehse ki informer lane kita ki nongsyntiat. Namar kat kane ka meeting he ki nongsyntiat ruh don hi. Ki paralok kito kiba syntiat sngewbha ban leh kawei. Shibit wat thiah, ka la thiah ka la dem. Namar ba u Bah Kanseng ka party NPP ha u 23 la thikna ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Map lem ngam ïoh ban kren bun ktien mynta namar nga leit beh sa kawei ka meeting hangtei Sohra. Te tang katto katne tylli ki point kiba nga kren. Ngam ai khublei shuh ïano ïano ruh, ïa i CM ruh ym donkam shuh ban ai khublei. Namar ba ka por ka ïa stet. Kaba nga wan lang ha kane ka por ryngkat bad u National President, ryngkat bad u Chief Minister, bad nga, bad na ka liang jong ka party baroh kawei, ka long ban ïohi ïa ka dur ka dar jong ki nongkyrshan ba radbah jong u Bah Kanseng. Nga itynnad ïa ka mynsiem shynrang jong phi kynthei bad shynrang. Bad khamtam eh nga itynnad ba phi i phuh phumat. Ka NPP kan sa pynbiang bha ïa ki powder, ïa ki lipstick. Ba phin nang phuh shuh shuh ha kane ka lynti ïaid. Haduh ita i sngi ba ngi dei ban leit thep vote ha la ka jong ka jong ka polling station. Ha kine ki khyndiat taïew nga ïohi ïa ka social media ba ka don kata ka jingpynshai hana ba uta u Bah Kanseng kum u la ong mynne, u pynbieit hana ïa ki briew ban pan ïa ka account number na ki longïing longsem kiba duk, kiba shitom, kiba jynjar. Te ngi ïohi ba don ka jingpynshai kaba ong, wat ngeit. Hana wat ju ai ruh ïa u account number namar ba kane kaba ma. Namar ka dei ka kam thok. Ap ngan ïathuh ïa phi. Kane ka dei ka skim kyrpang kaba ngi na ka sorkar ngi sam. Bad ngi thaw ruh ha ka dur kata kaba ngi ong ka farmers group. Bad kane ka skim kaba ngi khot ka FOCUS, ka dei kaba ngi pyntrei na ka liang jong ka sorkar ba ngi kwah ba kin thaw da ka group. Bad hadien ba ki la thaw ka group, kin ai ïa ka account number jong kita ki members ha kawei kawei ka group, khnang ba na ka sorkar kan pynpoi beit ïa kato ka pisa ha ka account number jong ki. Bad hangne hapoh Mawkynrew nga la ong ïa u Bah Dukan, peit phi kiba kham duk kiba kham jynjar eh la kumno kumno ruh 4000 ïing. Bad kaba nga sngewtynnat ka long ba imat ki la jan dep artat ïa kata. Mar ïa dep, ka dei sa ka kamram jong kane ka government ban pynpoi ïa kata ka jingïarap sha kito ki kyrteng bad sha kito ki account number kiba la ai lyngba ki nongïalam jong u Bah Dukan. Te wat tieng, Wat tieng u CM u don hangne, u Deputy CM ruh u don hangne. Kata kaba nga kwah ban pynshai ïa phi namar nga ïohi ka khubor ka jingpynsngewthuh bakla kaba 30 jait 30 skit. Ka bynta kaba ar, ka don khyndiat ka drama ha ka por ba ngi na ka sorkar ngi withdraw noh ïa kato ka order 2014 ba ngi ong mynta ngin leh noh da kata kaba ngi ong ka organic mission, lane kata ka rep ka riang ka bym pyndonkam shuh da ki dawai sboh, ym pyndonkam shuh ïa kita ki urea. Te ngi la ïa pyrkhat sani bha. Ha kawei na ka review meeting kaba i CM i khot, haba ngi don hangta, ngan ïathuh na phi naduh 2014 haduh kine ki sngi kiba mynta, nga shu ai nuksa, lada ïa kito ki jhur ki jhep u phan lane kino kino ki jingthung kiba phi thung lehse 100 kilo, hadien ba ym pyndonkam shuh ïa kito ki dawai, baroh shi katta haba ngi pyndonkam da ka dawai, ngi ïoh lehse 300 kilo. Bad haba ngi khlem pyndonkam shuh ïa ka dawai, ïoh sa tang 150 kilo. Kaba mut, ka jingpynmih ïa ki jhur ki jhep, ka jingthung ka jingtep, ka nang hiar. Haba ka hiar, kaba mut ka jingïohnong ka jingim ruh ka nang hiar ïa ki nongrep kiba pli. Te hadien ba ngi la ïa shong pyrkhat sani bha, ngi la shim ïa ka rai ba la kumno kumno ngim banse shuh ba ngi dang dei ban shah biang ban pyndonkam ïa kine ki fertilizers ïa ki nongrep. Ngi shah khnang ba kan kiew biang kato ka rep ka riang. Tang ba ha kajuh ka por ngi la ai ïa ka jingbthah sha ka Agriculture Department ba ki dei ruh ha kajuh ka por ban hikai ïa ki nongrep ba kin nang ruh kumno ban rep minus noh ïa kane ka dawai sboh, minus noh ïa ka urea. Ym dei ban ong ngi shu khang shisien khang sbak, ngin hikai. Bad ïa kane ka kam ngi la aiti ha ka Agriculture Department ba kin leit ha kawei pa kawei ka shnong ban ai ka training, ka jingpynshai, ka jinghikai. Lada ngi ïeh noh ïa ki urea lane ki fertilizers, kaei pat ka lad ka lynti kaba ngin rep khnang ba ka kam rep kam riang kam dei ban hiar ka jingthung ka jingtep, hynrei ka dei ban kiew ar shah lai shah katba nang mih na kawei ka snem sha kawei pat ka snem. Ba kin pyndonkam da ki dawai. Hadien ba la ïaleh ïa kata, te na ka liang ka Agriculture Department ka la pynmih wut wut ïa ka order, hynrei ngi dang ïakren shuh. Kaba ngi ïakren shuh ka long ba ym dei shisien ba ngi la ai lad ïa ka dawai ba ki nongrep kin pyndonkam. I CM ma nga ngi ïa shong, ka long ba haba ngi la ai lad, te balei ngim ai ruh bad ka subsidy kumba ju leh mynshuwa. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kata ruh ngi la leh. Bad kata ka jingleh jong ngi ka long namar ba ka kynhun seng ki nongrep kaba khlaiñ bha hapoh ka jingïalam jong u Bah Dokan Sing, ki wan ïakynduh ïa nga arsien laisien, ki wan ïakynduh ïa u CM ruh ban pynpaw ïa ka jingeh jong ki nongrep. Ym dei tang ha Mawkynrew, hynrei hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi baroh kawei. Te ha kaba khadduh ngi shim ïa ka rai ba ïa ka subsidy ruh 50% ka sorkar jong ngi kan ai na ka bynta ki nongrep. Tang khyndiat sngi mynta ngi shong meeting bad ki director bad ki officer jong ka Agriculture. Namar i Bah Dokan i ong pynshai lem ïa kane namar ki nongrep ki kwah palat ban tip ban ïoh noh ïa kane ka dawai. La kumno kumno nga ngeit skhem ba ha ka taïew kaba nyngkong jong u bnai uba 12, ka dawai ka la poi, bad ruh ka subsidy ka la treikam, bad ïa kane ngi aiti ha ka MACOFED ba kan pyntreikam na ka mynta ba kin ïoh ïa kine ki dawai ïa ki nongrep baroh hapoh ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kata kaba ar. Phi ïa kmen ne phim ïa kmen ïa kata? Ïa kmen. To haba ïa kmen ïa kata, kawei kaba nga mut ban ong ïa phi, to kynmaw, wat klet ïa ka party NPP bad wat klet ïa u Bah Duh Kan Sing. Kata ka dei kaba donkam eh. Sa kawei kaba nga kwah ban pynshai hangne, ïa kaba u Bah Duh Kan Sing u la ai ka memorandum, bad kata ka long ïa kane ka surok 2 kilometer. Nga ruh nga da lyngngoh lyngngai, namar shatei shaneng ka la bha, shane shapoh ka la bha. Katba ine hangne pdeng i kumba i khnang. Te nga kwah ban ong ïa phi, la wan khnang kat u CM, kat u Deputy CM, te phi ban ym leh em long shuh. Te ngan sa ai order ba kin sdang noh ïa kane ka surok ha kine ki taïew ki ban. Bad kane ka jingleh ka long ym dei ba ngi wan ban pynbiej, ban pynbiej ïa ka vote. Ngi leh namar ba ki paidbah ki donkam. Ïa ka vote ka shong ha marwei marwei. Hynrei haba ngi ïohi kat kane ka jingeh, nga tharai la kumno kumno ruh na ka liang ka sorkar, na ka liang kiba don ha ka sorkar, la kumno kumno ki la dei ban pyrkhat khia. La kumno kumno ki la dei ban pyrkhat khia. Nga tharai phi sngewthuh ïa ka jingmut kaba ma nga nga kren. Kaba khatduh, nga shu kheiñ jingkheiñ ma nga malu mala ha Mawkynrew constituency. Ka Mawkynrew constituency kaba mynshuwa ngi ong Dienglieng constituency. Na ka kheiñ jingkheiñ ngi ai wai ïa kane ka constituency, imat ym duna ïa ka 15 snem. Ne 15 lane 20 snem ngi ai wai ïa kane ka rai eh, ka rai dam. Phi kajuh, ma phi ba don bri, bun sien sha ki ai wai te. U briew u rep synsar lane u rep than, ngi ai wai ïa kato ka bri ka jong ngi. Ngi ai wai noh. Te haba ai wai, phi tip ba kaei ka kam jong ki nongshim wai. Te ki nongshim wai ka mut haba ki siew ïa phi lehse shi snem 1 lak tyngka, la kumno kumno kane kaba ki wai ka dei ban mih, ym duna ïa ka 1 klur. 1 lak kin wai, ka dei ban mih 1 klur ka bai wai. Te kane ka dei ka nuksa kaba nga kwah ban ong ïa phi. Na ka mynta u 23 phi dang kwah mo ban ai wai biang? Lada phi kwah to nga dang sngew ban ong ban ïa wan pan dor lem ban wai. Phi kwah ne phim kwah? To, U Trai te U Trai, Trai Bri te Trai Bri. Haba rep haba riam ruh ngi kum da pyrkhat artat ngi ïoh kum pom ïa uto u dieng, ngi ïoh jot kato ka khyndew. U Trai te phi. Hynrei ïa u nongshim wai un wanrah da ka pom shilung ïa ka sboh baroh khoit la kut. Bad haduh lano pat ba lah ban pynbit pynbiang ïa kato ka bri. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, ko ki nongkyrshan ba radbah jong u Bah Duh Kan Sing, ko ki leader radbah jong ka party NPP hangne ha Mawkynrew, mynta ka kynti ka la dei ka por. Kumba ong u candidate jong ngi, uba da khroh, uba da ud, uba da nam. Ban ngan ïathuh ïa phi, u Bah Duh Kan Sing nga la ïathuh la slem ba nga i ba une u samla rangbah u dei ba don la ka jong ka sap ka phong. Sngewbha ban pynthikna ba u dei ban ïoh ïa ka jingjop ha kane ka 23. Bad kaba nga kyrpad ka long, to ïatrei shitom iwei pa iwei. Katne ngi ïadon, la ngi leit sha ïing sha sem, ngin wanrah tang mar iwei iwei na pdeng jong phi, kaba mut ka vote jong ngi kan poi da ki 15, 16 hajar.